Ngi aingu yo blay namar jong ni ka step ka ba ula ai hanga bat hangi. Da ka ba ula don rengkat ya ni ka miet ka ba ngi la pendam ya la di ka jingtia. Hagani ka step ka ba menta. Ngin ya kran syapang ka wei ka pang. Ka ba kum ki briu ngi jumat hagi jim ka jungi ki ba man la ka sni. Wei you scientist ha ka por budang kena. Ka kemi jong u kala yo ya ka jing pang cancer bat kala jenjar hadu kata-kata. New kun jong ka new scientist ula isnei shibon nakam ta jong ka. Kum ta ula pendam hagi jing duai. Namar bu long ubangan ula pendam ya la dia ka jing duai ba blay un yo snow yu bat bu un isnei ban pen khiano ya ka kemi jong. Pen ban ka kemi jong u tang hadin kat tu kat ni kala khlano. New scientist hak bakum kata kapor ula bu ya ka jing kali. Where was God when I needed him the most? Shano ublay haki por ki bangang don kam ya u. Kumta uniu scientist namar ba usngau kumba ublay shimla jubab ya ka jing duai ka jong. Ula kala bom ngit blay no par ula phai din no na ublay. Ki paralog ki bapet ya ka jing ka program ka ni step. Kat nungut na pedeng jonga na pedeng jongi ki ba jumat ki ba juasyam ya ka bakum kini ki jingja ki ba jumat ki ba juasyam kumba kani ka jingya lenti uni scientist uman don na pedeng jongi ki ba sngo kumba ublay yo sngo shu ya ki ba ki duai don na pedeng jongi ki ba mat ik jingjar ki ba sngo kumba ublay ula jingano na ki don na pedeng jongi habangi mat ya ki jingjar ngi sngo kumba ngi la dokno ya ka jing kerman ha ka jing em ka jongi ngi don hapdeng kata ka ju ka jing kali kumba uni scientist ukali shanu ublay habanga ngadon kam yu panama kata ka de kata ka phang jong ka jing slok ha ka ni ka step ka pamenta shanu ublay habanga don kam yu ya ka bangala pension nong rem na ka jirwa sam ka ba khandai ka khot ka ba shipho ki kintin ki ba ongkum ni. But kita kibi itho ya kekertang jong me. Kin shania hame. Naba me atrai. Mem shimla e no ya kiba wat ya me. But kita kibi itho ya kekertang jong me kin shania hame atrai. Naba mame mem shimla e no. Ya kita kiba wat ya me. Kani kadika jingruai ke jong udebet ubriu ubalamat ya kata ka jingdaragat ke jong ublay. Udebet ngiken mau. Ba udiu briu naduk budang kena samla. Hagapor ka budang kena samla la thwet ye ka jingim ka jungu ban penyap no dau seim so. Ondau la rangba la thwet ye u dau khon jungu u Absalom ban penyap no ye ka mensim ka jungu. Pila ban perkhat pila ban mudur katnu ka jing jenjar ka jing kutslai ka jingim ka jungu. Ki paralok ki beit nga perkhat ka ai ka jing sngo ka jing debet akabakum ka ni kapor. Nyuma ban shatwet haki nongshun ki badai di ki weipan kalong ka bala ban pediang. Henrei ban shatwet halau jong ukun. Kamdei ka jing im ka basuk ban nganget ki kemi ki kpa. Ki sngo thop ha ya kata ka jing ya kata ka jing jenjar ya kata ka jing kuslai. Bandon ki khon ki bayeng persya ya lagi jong ki kemi ki kpa. Bakum ki kemi ki kpa kin long baki khon jongi kin long kin nong yele persya yangi. Benban udebet hakabakum kita kipor. Usyania yaladi hauble. Banam karta ongi ni gitin. Kita kibe itho hame yami. Kin syania hame naba amami atrai. Memshim le no yaki. Kajing kali kalong hatu habang ngingi wat utrai. Haki por ki bangi syami ke jing jenjar, haki por ki bangi syami ke jing haki por ki bangi syami ke jing kuslai, ngi wan utrai. Kajing kali kalong gi itu ne em ya ka kerteng ka jong. Ngi itu ne em ya ka kerteng ka jong. Yo kum ki priu ki bawat utrai. Ngi wat yu penban ngim itu yu.
Jin bandangin itu ya u. Ngindala shania hau wadaki por bengi sngo kumau blay ujungai no nangi. Namar ngi tip ba uni umpat shimle ino yang. Udebet usngo to ya kata. Bagi don ki por ki ba ula deben yat ling ba ya jeng ula don ki por li ba udai ben yat ling ba ki jeng jenjar. Ben ban ushania hau blay mar utip ba blay umpat shimle ino yu kawai ke senru. Tinamar kata kalong kumju na kamanta jonga bat jongpi. Kita ki bompat shani autrai, lari kita ki bom sngot ho kumnuban shani autrai. Hidei ki bompat itho ya ka kerteng ka jutrai. Hidei kita ki briu ki bompat mat daladi ki bompat experience daladi ya kata ka jingyalam ka jong blai. Tinamar kata kum ki briu ki bawat utrai. Ai bakani ka kubor kani ka step. Kan pelong yangi bangin wat utrai. Dakaba ngi itho ya ka kerteng ka jong. Ngin wat utrai dakaba ngishani au hakipor baro. Namar teng-teng hakipor ki bangi sngo kumba ublay don rengkat bat ngi. Kide kita kiba ublay udon hajan jongi. Kawai ke jingruai ka ongkum ni. What if your blessing comes through raindrops? What if your blessings come through pain? Ki paralok ki ba kajing alam kejong ublay, kejing kerku kejong ublay, kila ban long lingba uslap, lingba kal eryong, kila ban long ru lingba kejing tenjo. Detang kita kibe itho yo try, kiban sngoto ya kejing alam kejong ublay. Nama kata tu ai bakum ki brio ki bawa di try. Nginang kumnu ya kaban shania ya kejing alam kejong u. Pada banginang ban shania ya kejing alam kejong u. Ngangit pedeng ki cing ke bangi kendo. Nginam sha job henrai ngin yai shania au. Ublay un kurku ini ki kintin hakan ke step nakam takapuram ko jung ngin pendam hagi jing duai. Ngi aingu yimi ko try namar jong ke step. Bamela penjo hangi sa sien pat. Pat try ha bangila sha skori ka tin ke jomi. Kapan gan mau yangi bangin shania hami ko try. Kidon ki por kidon ki skep ki bakum ki priyo ko konrat ngi keli shano medon. Kidon ki por ke bangi keli ya mitrai. Hang no medon hatumio sngomo ye ke jing duai ke jungi. Limelong ublay bohok ublay bokot. Aka bakum kita ki por ke bangi kendo. Mami medon ringkat bat ngi. Henry ko try ya rap ingi. Bahakum kita ki por ke bangi mat ye ke jingi. Nginang kum no ko try ban itho ye ke jing don rakat ke jomi. Sha ablay bagani ka sngi ka bangin ya denti. Kanong da ka bangi shani ami. Ila bani kendo iki kep ka bangi sngo kumba mami mem don rangkat bani. Henry try ya rap bangin sngo tho bagi dikit ta ki por ki ba mami melong hajan ini. Shimti ablay gani ka jing duai. Pediang ye ka jing khot karpat. Namar ka kerteng ka jing Jesus Christ ngi duai. Amen.